akan manfaat bagi nyusem. Nalem cuman don mana-mana wala kra iwai bakarpang ïaid galan na jong ke. Tapi kaman sim. Katba kaman sim lawai nyusem number 1 nang babe. Nas benmit banget mosa. Kan depan slam. Wai berwan nyobuan. Nyusnoen berwan jadi ayah ingran dan mana itu kumla binyan tulus lang macam semua yang jong ke sama ban Kristian lagi sur jong ke jitan saya pun part ke bawah yang terukar Shuh Shuh Kat Nangïaid ngantik khambha Shuh Shuh Kat Nangïaid ngantik Shadkmen ko para maging shai dan ako Nangïaid tang marway News na kilang panirway lagi Shuh Shuh ngan nanjang panangkit niya Jingpynshoi jingtynjuh Ngin Balei baroh shisngi Katba kiwei Shuh Shuh Kat Nangïaid Shuh Shuh Kat Nangïaid khambha Shadkmen ko para jingshai khambha put Nangïaid Bunsien Balei Lyngba khambha kiwei ïaid sngewkhuslai Shuh Shuh Kat Nangïaid Shuh Shuh Kat Nangïaid khambha Shadkmen ko para jingshai khambha put Nangïaid Shen makut Trai non baroh Jingpynshoi Shen Balei Ngin Kat Nangïaid Shuh Shuh Kat Nangïaid Shuh Shuh Kat Nangïaid khambha Shadkmen ko para jingshai khambha put Nangïaid Shuh Shuh Kat Nangïaid